Kublai pi ki paralog baro ki bape ya kani ke video de paralog ngapen pau hapi menta ya kani ke khana ka ba ka briu ka basyam chibun kiching e ka kirteng jong kati ke khana ka de ka Felicia bat ka de ru ka khana ka baduk bat ka lej bela kenta man ka sengi bat ka lej school masdam bat ka de ru khana ka batrishi tom bat minot thom ba hakikam ne hakikam pule puthi ki jongka bat kumta kat banang mi kisi kia ka Felicia kelas dang bankiu kedan syakman bat kumta ka Felicia namar bakala khamhe kerdan kelas dang banwat netre da kiwe kikam kumta ka Felicia kat bakadang perkhat syapang kikam ba kumno kanwat ilade Henry kensan wan usau we ubreu ubaduk bat ubakerdu ba te upan jakatre naka ka Felicia ka ong ya uta ubreu Emba ngaru ngadangwat jakatre Henry ngampat yo Henry ngan yai persyang hadu banganda yo bat nga ongru pili school mensyua ba ute ubre ula ong hooj kong ngalej bat nga bela artan badu ong pipat kong pili school ne em ti ka Felicia ka ong hooj ba ngalej bat ka Felicia ru ka ong hooj ba ngamdei ka briu ka balahe kerdan ne successful ba banyanu jor bat ki wipat ki briu Henry haba perkat ba ya ki por ki ba ngadang long mensyua bat menta ka perbak labak bat la pelong ru yanga bangade ka briu ka baduk bat syam jing jenjar ha ka jing im ka jonga bat ka Felicia kadang dei ru tang ka kun samla ka badon ka mensim banyale banyai persyang kat bala ban kiu syaprang ban thomi ki rai e rai dang ha ka jing im ka jongka bat ka ongru ya ute ubreu baka kwa ba mapiru pindon ka ju ka mensim ban tresitom ban poi syakathong jong ka jing job na ka benta ka jing bha ka jing nyat jong phi simen bat ru ya ka ying ka sem hi baro ka we la shai sisngi baro silinter kat ba pidang iem ha ka ne ka perthei